15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Kinoilam snong na kadorbar snong nong dingan ringkat bat kadorbar snong nong mahir kilami sakmat ban penpau ya kajing persya ka bajor halor kajing le jong kawai na ki kunhun seng bahalang ka bala wanra hadu kajing haban pen seng sendon ya kajing pentrai ya ka hydro project stage 3 ka badai ka jaga penmi boarding electric hakite ki art legi snong ki bahab hariboy district Habakran sekilat pathai kubor hakasitere ku jellio araja arpun riu urang ba snong kan nong dengan uba di pathau ulayathu badang hakine ki khindet sngi baladam kiladan ki kenhon seng balang ki bala lekhan ra ya ki kot kisla jong ki nong trai hakate ka project kan thop ya ki labor license ki trading license bat kiwe ki kot kisla Ula kenno bahakate ki jing khenra om tang bala supet ya ki kot kisla henry la dan ru ka jing sha kata akti ba ka jing shot ya ki kat tu kat ni ki nong trai Ula ong ba om tang kinong bala bar jala ki bala shakta Henry wat ki para khasi ru ki la shakta lang bat yak ani ke jingle ke dorbar snong kamla satya ban priang Uba di patha ula ong ru ba ki babon na kinong try hakte ka project ki dei ki bala biang lot ki kot kisla wat la le se ki la bandon kat tu kat ni ki badang duna Henry ula krenshai bala dalap ya ki ba ombyang kot ombyang sla dei ban le kat kum ka an bat ki kom try kam bala jule kata da ka ba be la ne pha le phai sila ki jella Shushu ule tu badaki spak ngot ki para khasi ki yokam yok jam na kane ka project bar ula banjor baga jingwan jong kane ka project kala long ka jingman toy ya ka riboy district barok away ula angru balada la ban pendap ya kane ka project kan yarap shibun ban penduna ya ka jing jong ka jing lip boarding ka baju jia man ka por pen pauru ka jing snusi halor ki jing jia hapo jong ki de ki artli ki dor barsno namanga shetu ipi bahaki ne ki artli ki dor barsno kadon kacakapan mi boarding kabaki khot ka state 3 mentakan ni project kala ya chat shat henry hagi ni kisngi hagi ni hindiat sngi kala don kajing jia ka bom snu tanat hakaba nakaliang to kasnong idap to kajing snokia ba nama kajing don jong ki khenhon traimon snu bha ki ba wan san kasnong na banta wakin check ya ki kot kislah ka bi dei bat ki barjela ki bon trai chan chakane kasnong de kala don kajing jia ka bom snu tanat bat kala don ru kajing sange kan ka project hi in supai khindiat kajing sange kan ka project ka dei namar ba kajing thut palat ngila ban ong ba kat kum chi thu chong ki nong tre hangne ki bade ki jat ban ru khasi bat karu ki bala yo kam kan ka project kalong palat da ka sispa ngut namar ba kajing sange menta ka yu kala kata ya ka yu Pi kajing don jong ka project hangne menta kam ka ya chesat kan kam dei kajing mentoi jong kiriu simet kan ka project kam dei bak ai jing mentoi kiriu simet hene ka ai jing mentoi ya baro ki pat nong jong snong ki badon ha kan ka kham tam ha them ri bhoi bat kham tam ha ka chela me khlaya pi la da kan ka project kan sange kan sade kajing du nong ka bakrao ya kham tam ya ka ri bhoi bat kham tam ya ka jela ka jongi kan sadan kajing kerdu boarding ka basir khai lada kadon kajing kerdu boarding ka basir khai in sajan jar mano in sajan jar mangi pat ba kham tam ka them ri bhoi pi hapo ri bhoi ngidon hatu south league power house state 1 state 2 state 3 state 4 bat kajing pen boarding ka dei na po ri bhoi hende e ka bachia ka long ba hapo ri bhoi ka boarding im juyo ka babian dan nakata ka daw nilaya kren bat ki he jong ka MCL ba na dep kan ka project kan sa ai kajing trekam ko babiang na ka banta ka themri bhoi om tang ya ka snong ba jongi ma phi na lip la ya po themri bhoi don wei ru ban ya khi adu kinung mi khmat adu ki hele ka bangin hap ban tre bor ba ka dei na ka liang jongi ki dor ba snong phi na ka liang jongi ka snong dong ikir pat da ka ba snorit ba da ka ba snokia ya ki kan hon seng phalang ba pher jong ka ri go ba e ka jongi haba phi wan hapo put usam jong ka snong baka don kan ka project da ka bas ngurit da ka cingker pat rit wan ya kan do shwa ikinong ilam snong bat ngiru ngitrei na kam da ka bit ka biang to ka ri ka ba i ka jongi banya da ya ka cingker thep to ki bender ka ri ka ba i ka jongi telala wan min yalam min pun i kino ki bom biang kot biang sla kita kira dei ban biang na kin hapan mi no na ka kam hi lada kat kum kajing ya thu chung ki ni kat kum kajing ujor chung ki para dok prasnam ko jongi kladon ru kajing takti
ya kini ki paradok parasnam jungi ki batrai hakane project pi ki bab ki non tribal ru ki babiang ko kot kislah ru kala kila syak tak ti na kata kadau ni ki kador basnong ka mangidon hang nengi sotu kham ha bahabawan wan kendo iki nong ilam sno kamdon ching e bangiru inlet na daban pet dunia nama beli hakapor bakan ka project shua bakan sedang nakaliam chong ka MSL ka wan kendo ini kador basno bang kan wan ka project yang ngiru nakaliam kador basno ngila kali kan ka project mano ban tre ka ai gicing bentoy lada kan ka project kawan ka officer ki engineers pa care chong ka MSL kan ka project wan tre da ki company ki banabar namar beli you ki company ki try muluk chungi ki 4 la ban tre kan ka kam dan nakata kadaw gi pediang ban iong wan ta hasyo bakin wan ru ila ong ya ka power department long baka snap te kam MCM le oba pinhap ban penbiang ki kot kisla nado ka police verification nado ki Aadhaar card nado ki labor license bat kum ta ter dan nakaliang chong ka office ru kat bala kala le henry hakini kisi ke dia kum ne nang baka kam kan ya bek namar beli yu kum banga ban biang sa sisin kini ki kena samla ki kena khasi jongi pi ke sarkar ka kamba ngila ai kam ai cham ki kena samla jongi pi hang ne kim na ka jingwan jong ne company kala ai ki jing kerku ya ki nong song snong ki jongi nado ki driver kali nado ki dukan nado ki yeng nado ki tray pi kini kena samla jongi ki dang dai tang ki on skill ki wan hang ne ki yo ching ki kai na ne company menta kala ada pong yang habo snong ba Pada dek pen project yakin ki brio in nyalam siki wei pat ki state na kumtaban pentebet hakaban tray ya ka powerhouse no yu kena kasi tingi nang menta ki tray hang ne tang kumba system kila nang ban fitter ki dek ki fitter ki welder bat kila pet ki kam ki mechanic ki electrician bat kumta ter nakaliang chong kador basnong ki ba kaneka ladang kaneka project kan ya ilong kumne bat kaya isange kumne tutip bahaka way kasni ka jala chungi kan samat ka ching pen boarding ka baduna namar beli you ka state 1 state 2 state 3 state 4 la dai no ka ching sensyap chong ka asam menta kitiar kila rem lot beli you bang sa kerdu boarding beli you pang isaong baka sorka kan haban simram ngi sakiu ki belai namar beli you ka sus ka pun mi lang ne kamlong show dan nakaliang chong ka central government nakaliang chong ka state government kala sim ki lat inti no bangin penhano ya kan ka powerhouse ka badan hangane ka sinong bojongi pila da sange kan ka project ka cington chong ka dam dong mahir ka biki om kala ai susu ka cingkar khu ngi kinong song sinong ka cing kring susu ya kini ki tores ki bawan sa ka sinong bojongi handila da ka ka thli kum tai wei tores uban wan kinong song sinong mentala do kinong kingling na do ki dukan na do ki yu kila susa kum to dan nakaliang to ka sinong do ikepat ba i ai cingmut ya ka sarkar ba kadai banle ya kan iya no nakaliang chong kasnong in dawa nakasorkar bat haringkat bat kinong yalam seng halang snai ki an ki banyada ya ting wanrung chong ki brio ki banaba snai ki saka ki institute nakabantaban ai training haba ki kena khasi jongi ki kena ki paradok prasnam jongi ki nyok ki hikai kena ba ki tingi mender ki nom yok rung ban tre ki kam bat penbha ya ka labor department penklan ya ka labor department khenang ba kini barchala ki nom yo wan chuan rung da basuk beli yu ki seng halang ai ku beli ki seng halang ba na ka por ki chumi namar ki don ru ki ne ki barchala ki bawan kini ya ka ne ka cakap kamai cakap po ka jongi hendai ki daw ki ba ibang nakalang to ka sinong ai chimut ba penklan ya katika inflation check kit ka badan hang te po berni mali yu katika bala penduduk ki populo la dai ban weng no ban pencot no namar beli yu kam idon jingmut lagi ai jingmut yo sokar penbhai kate la dai penbhai kate check bin pa bin thik pa thik ba ka hamtam ya ka yu ka labor department kan syom kan dapet bini yu khenang ba kiseng halang du ki ba train nak do yap do im nak bentaban yada ya kan ka ri jongi khamtam ki dorbar sinong ki ba chudon benta hagi khep ki ba action jo ka chat ben rew namar beli yu ki sin bala khlem ka dorbar sinong kamut ka chat ben rew ro kala khlen nak ta daw kum ka dak ka ching so yu ikwa ba nakaliam jo ka sinong ba ai kai ka ketika dia yang sarkar lang ba kan ko project ba naduk na siya hi kadai ban trekam no khnang kini kin dong song snong tingi kin yo kam kicham khnang ba ka ching penmi boarding hakini kin banai ki banwan kanong ko bakpo ada pahu ka caka penmi boarding mano ban yo nong mangi ki try snong yo nong mangi ka themri boy but
bat kan sakan tiu ya kayo kakot ya revenue jong ka sarkar chela Kumjuru na kaliang secretary snong kanong mahir uba je thangkhiu ulapan pau ya kejing menjur bagi jing kersan pura ya ke kebalakran daw rangba snong jong kanong dengan. Pan pau ka jing sukya ha ka ba ka project ka ba yat hani po put usam jungi mata kelas sange no sipor. Hoi ni sukodo menukong ni ngodon bok ha bakawan ba khantam mata perthei ka ba kardu kam kardu jam tiki kun sama jungi kilayo bantrei hang tu mata da kisnam ti menta ka ja kensan kumne mensya sange ti ngir ngidon kata ka jing ngau lengok ken balai ka sange bat manopat ban ai lane ban sim jikit kli halor kata ka benta ka ba maki kila trei la katu snam menta sa kan tangkadone ka ban sakut mano ban siwi ki kata ka bainong baini ki mano ban ai kam e jam ki shano ki let dala kata ki sngi mo ba kilayo ti ngi pan pau hi ka jing sudiaw halor ka ni ka benta mar ba klasyak man sange kumta ti ngawan hang ne khmaru ban pan pau ta ban persya lane ban kersa ni no herei ngawan ha ka jing sukhya ka mensem ha ka baki khun samla jungi kila sange no e kata ka kam ka jam ka jungi Malaysia don ki daw hang ne hang tai ki basha pan sange hang ngim datip than hang ka don ka ne ka tai mo bersange hang isu ye khawat aware shabaro ki seng balang jong kari ka sijentia ale se ginewan ngine trei rangkat khnang bang ngin teilang ya ka imlang kasalang Hakajo kapor kinong try bat kinong song dukan ki badon hakate ka project kila mi se khamat ban pan pau ya ka jing songkhia baga jing bom sngoternat halor kate ka jing ja kila ong bakani ka jing kulmar kala khta ya ka jing try kam bat ka kamai ka ji jong ki pajba ki basanya hakate ka project Ja te ka dei ba kiwan ki kun seng bhala mangitip di ka seng ida ki kiwan khang te ka khang ni te ngi jing ja na makalia ka sinong jingi atas nya ngi im jenjar ngim don belai besngi kini kena samla sinong jungi ki rembak temen ber khoi ma ya kan be jam talang bak wan di project ki yo ki belai isni don ki lagi ki yo ai at pole ko jar ka chi banai ka doi lam toi plus ketam di tang kata ki badan ying don siap ki yo ban ai wai ki bom don ying ki le yo ban sina ki extend ki ying pan ha ying ki badan kali ki yo ban ai wai kali lai po sa ko ya chi banai kan ki le em bapli ki banduk ki besuk ki bon kum ina iba itu iba bang di Kisnam balik sucia hospital di Kisnam dan hirap dan bak berani projek ke semua ya ke semua jeng iba pli ya besar kon ya benci hospital dah kata pisah jeng ai wan ki mo entah deh ke jeng mentoy ke pun na bentawan projek ni bo sang dukan ha na bentawan ni projek ibru kiya kile kiwan kamut ki badi jol ki badi risham ma ki ru ki mentoy ni di dukan syari mentoy leba sosi pada kawai nak kalian jonga pada beta jonga bo sosi kalau kata badi yang nak pada jonga bikawan kata ti hadkan jonga kain ngam strat dia kata ma yang reviewon syak kot wan syak selawan ngiru ngidam kata berki banlek ya kata ngiru di solong kami ni kloi bani rap bang balek yang babha ndai bay sya ino ro nimpa bani sya ino ro rengi hapai ya kaloi kepar nabanta kathem ri bohoi jongi teh habis pisyak kot slasyak ubadan teh priang matrai amar kakam hene gidan di kam bagi la ban trai ki khasi trai hade ubum la khasi ngimbung singi hap priang am toi dekha teh na banta kata kakot kesla uto bi susah syak depan jungan itu ubiang kot kesla dei bom biang mah teh ni ha perkhat ken pe yus thu bakla bang pi syak ino dei mah ni ha perkhat namta kalau wengi di kilong kemi Ngidan ki jang le jang ki khon ki bon ki khon ki jang imta bom biang kam biang jam hne po jela me gla jung ima bang se ki hab le kule shabar hab le wat kam shabar chab ta kha te lang ba kene ka khubar hadin ki na bana usak put em us chung put de janjar mo na janjar mangi ki ba shene Surong sukundit ni peran utrai. Iwan ki tuhun sebelang di bonan nana suan show on that peran utrai ini minta dari sukundit suyu ba. Suan beri ram tu dah hadin ba. Kata lang di utrai ni ro ini kan tala sistem tam lah ini ka projek utrai ni ba. Wan utrai ni. Te tala si tayo tam siapa sangat. Te ro sangat ni nak cepat, nak kalian jangan diberi sokar, jangan misiel, jangan simkia. Untuk train nak, hanik tayo matahi. Pada kebanyakan ini ro, ni benar benar ni harus sakut. Menuban se, menuban ayang ni. Jadi ini train tak pasti tayo tam tak lebih songkai itu, siap itu.
Te kat balak hi di pengtukloi no ngi kam di bani suk ahun no bani baik no jeng bentoy jeng gi ars no ngai bro oi ke distrik ke distrik bagi telah hi. Kani ka jeng sakti ka di tang kita ibar jalan na kuno na. Don lang kasih ro. Don lang kasih oi ari bahasa tan tu di lat lat. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.